to sasisen sebenarnya aku beli ki pajba nong Christian ki baju Christian berbor yang ki kun samla hang ne hapo ke senong new nong ston ke ba ngiju penyat ya ki turnamen football te sasisen saya kenduk biang bat pi na kebenta ke invitation football not out tournament arhajar pelai arhajar arpsau kepada ke turnamen ke balakot hadu kat arlak tingka hang ne hapo madan ke senong new nong ston te ka jingile kai ke baar ne ke match ke baar jong mentau benai November kan selong ha ka khat pra terik ke bahap la si sejan kata ha uneu benai November ke ba kin sele kai hang ne hapo kamadan snong new nong stan te nagaliang ginegi art legitim ke barat ba ban sai airang hak tai kasngi kanong hapdeng ka Nongbri Brothers FC kepada ka waina ki klub kebala seng dai kato kanengut ki reurang ba jong kane ka than bat jong kane ka ri khasi jantia ya kabang shutu epia ki player kumba ki laksen hangi hang ne hapo ki boss up ya kaba ki player ki ba donro ki player na ki bar jong kane ka ri India jungi baong ni kita ki foreigner kirsawan banilai kai ha katai ka sengi naka Nongbri Brothers te ngi ke andang ipek ya kane ka tim Nongbri kepada ikan sisa hadu kata-kata te kane ka Nongbri Brothers kan ya kon persya ya ka Sikkim Boys FC kane ka Sikkim Boys kebalawan point adu menin kat santarik hang ne hapo nong ba nong ston bat PUE mentah kidang don haga jing praktis hang ne hapo madan kasnong ni nong ston nak ta bon pek bon jingo ya ka jinglong jingman jong kane ka madan te mentah kila don bat ngi nado menin kat santrik janmit kila don bat ngi hang ne hapo nong ston ki player kiba de ki player kiba la don haga jing sha penhikai lane sha pentebet haki coach kadairu ka ne ka Sikkim Boys kadairu ka tim ke badon ha ka second division jong ka I-League jong kari India te ka ne ka tim ke balawan Yukjat Ningkong ka ban sele kai ha kat pratarik bat ba nagaliang jungi ni community ba ka jingele kai kanlong ka jingele kai ke balak ban penhun ha ka ba ki player jong ka ne ka Sikkim Boys su kidon ki player ki balami khmat kelang saudong jong kari India te nagaliang jong ngakum public secretary bat kesenjuk borok kawai sajisen nya wer ni khot epi ki rewit football jong kari khasi jantia jungi banwan basaki ya kaneka jingyele kai ha ka khat pratrek bat kapor banile kai kanlong be ha kapor sibaje no phai sngi tek kan jing yele kai kick up kan sedang hakapor sibaje te na kaliang jungi ngin pen khra sisat bat ngin pen bet pen biang na kebenta ki jiron kam jong ki player bat jong kateka jing yele kai kham tam ye phi ki paj ba ki ba wan ban saki bat wan pet ya kateka jing yele kai haka khat pratrek te ka bai tiket kan long hi chispa san pho tingka marwe te nagaliang jong ni nyawer ni khot epi barwan saki biang ya kateka jingile kai haka khat pratrik si sejan mentau benai November arjar arpulai kubleshibun